Hardcore Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Lapin sa priang ha social media, yaki video ka ba ishir kay, ha ka ba dam jong ka Malana 1 hydropower project, ka badan ha Kulu district ha Himachal Pradesh, ka Bthei namar ka jingwan ka umsaw ka ba klanbor, ha ka jing theru labba ba klam sangi ha ka ni ka district. Ki kali bat kumjuru ki po Shilum, ki hydra crane, ki trok, ki machine triat mau, ki Shah Rong ha ka umba ka ba klan, ha di ka jing Bthei jong ka dam. Hindri kat kum kita long belayo lum lai thu ba kam shim naran ganu ga jingyap ni ga jimen saw breu. Kaladan ga jing tua khando ka bashir khai hasurok Chandigarh Manali National Highway hajan ka Pando Dam ka bahab Hamani district jong ga jila Himachal Pradesh ha ka ba kumbasan phomitar ka surok kala Shah Rong ha ka jing tua khando. Ka State Emergency Operation Center kala pintip balai spa prapulai li surok kala Shakta new spa sa punyotli ki transformer sam boarding kim kam show but ar spa sab khandai li jaga sam kim kam show. Ha ka be pat bat ka jing theru laba menta usnam habrok we ke jilla Himachal Pradesh ka State Disaster Management Authority kala jing tip ba menta usnam kladan chispa nyu pulai ngot ki bayap nakadaw jing shlei ka jing tua khando. Bat nak jing jo accident namar ka jing double o bat ka jing suntuat ka surak. गया सही हो गया Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka binta jongphi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra